Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Vivex aim. Ula pentip baki pulet kilayo ka jingtip ha kapor kumbasan ba JAA ha kabayday ba ka jingjas din Phasi way Briew ha Laimer upper Shillong. Ya uni Briew bas din Phasi ha Laimer ha ka step arpulay trik la ithu kumu Vijay Kumar Singh uba arpulay snem ka karta uba siyang wasa ha Laimer Ïaid soklur. Uba Vivek ula ithu uba ya uni Briew la Ïaid ki Briew ki Ïaid ka min step bad ki bala pentip no sya ki bor pulit ki bala poi marmaru sya ka taga jaka ban pendap iki jing don kam bad ya kamet la penkit no sya Negrims Hospital na kabenta banle ya ka postmortem uba Vivek ulay thu uba kat kum ka jing lap na ka jing tokit kam don kanu ka dakmong ha kamet jong u hinrei ban penti kena la usdien Phasi hi la ni don ki badon khti ban penyap ki pulit kidang up ya ka kai phot postmortem. Kabede wat ka kes ka ba jingstin Phasi hantay ha Laimer meneru hantay gila poi marmar hi ki tip ki pulit ki wajing tip kumba san baje ay gila dan ki nomare nomya ka step ay gibayi yu new Briew ban marmar gila pentip pulit gila poi hatu jaka ban gila khot hintay ki FSL forensic team gila poi ban hang tu la pedaplet ki formalities wala lara yu shan Negrims bandai postmortem lu kin dang le menta kami ni namta uni la identify yu u bakateng Vijay Kumar Singh ubar poisnem ubasa Laimer Ïaid soklor di lo kaniru in arrest ka UT case kam dan dia de hadu mentah te kania de kelak jong kesi kini ngam try kini ki pura angat ki thui hui baik ke Shlomba kerja ya ke dua step ni kalau kita aktif po Laimer usah hatu tadi nak jing Phasi ni kadang kata jing sudah kadang jing syak niat ni ya kata kawin ngak ni tu ba kamet jong bro angat kini ki Briew bastin Phasi dan kanu ga dakmo ki dakishin di powder ki bagi diga suicide case ingin sa penting na kata hadin ka postmortem examination